Lara ka cabinet kasu menjurlut ka ba ong chief minister kam dan jingmut badan cabinet. Ka ba kongsan lara pikiran issues jangka state ki bun pala. Hendai ka ba kongsan kalong ingin prioritize kita issues. Ingin prioritize. Kibri ki kli yang yang bakpol apa bolong ki issue ula pher na bakpol kum politician. Kata kalong bag kibri kimlek muak. Kimlek muak kimpet tu kisupet ye ke bi ha madan namadan ha madan. Ha kapuar pangalong kum presiden ki issue ngelai lam ya ke procession ki jongi ha ka tukupor shanong mensong ha ka ba ki brio ki jongi lai saungut ki sha penyap pet ha ki pat ki jai bendrio but kam singan kathan nam mensong nam ta ki brio ki jongi nangawan kumu menteri sarkar urban affairs department ngalet pet ya ka wei ke jaka jongka sarkar ha ka jaka ki khat lum pira but dak jinge kren bat ka department of housing ka bari ka try jong ka tuka plot of land ha ketika snong lumpira nong mensong ye kren bat ki bakadon ke scheme nak sarkar India ban snayeng nak da ki long yeng long sem ki beduk dak jinge menjur dak agreement padeng jong ka department of housing ba department of urban affairs ngalara e kata agreement shedeli banwan ra e ka housing project mentah nong mensong kala yeng kani ka housing complex nak benta ki brio ki badok ha ka ki dan henrius pa teli ki unit ki long yeng nak benta henrius pa teli ki families ke kita ki families jogi brio ki jongi namala ngi labu ka condition ka kendon ba ka di bendai bet tangki kasi iban sa hangte hatong ngamla pendep ya ke banga yalam kum presiden ki issue dak bang keren cepang ka jingbam singan ke jongi kum student leader bat ngawan ra pada project bakin rung reus pa tli dilong yeng hanong unsong andang lalong minister don kasih bekrennya kata don bi ya kata don basmutu ya kata aku perbakin berkat